Uwe unong India ubaladon kumba sau paar senam karta. Ula Shah Siat bat klat no hakikti ki Pulit hapo kanong ba San Antonio. Hadien ba ula rat ya arngut ki he Pulit. Ka US kat ba kidang le ban pensange EU namar kam thombor ka ba ula le hakte kasngi. Yaute unong India la itu kum usachin saho. Lapen bana ba ula klat hakte ka ju ka jaka. Ba ki Pulit kelio siat EU haka arpue tarik uyayong. Usaho udai unong song trai jongka jela Uttar Pradesh hapo India. Katkum balayo jingtip na katikat nat Pulit jongka San Antonio. Layatu bahaka arpue tarik uyayong. Bat hakapor kumpa nrius deng janmit. Ki he Pulit kilio jing ujor halor ka jingjia thombor. Bautei ubreu ulapen mensau breu dakitiar ki bama. Haba ki Pulit kilalet poe sekate kaying. Kisiam yaka we Longkmie san pue snam. Kabala Shah Tynrah hautei ubreu. Daka kali baunya ha kate kasngi. Henry layo jingtip bau saho ulah pet kerat no na kate ka jaka. Bat kumta kilara no ya kate ka breu Shah ka jaka sumar. Harangkat ki jing sitom ki ba ab jing ma ya ka jing iem jongka. Henry tang Hadien katto kat ne kenta ki Pulit keliyo biang ya ka pun bau tei ubreu. Ulah let poi biang si kate ka ju ka jaka. Balalap ya kate ka breu ba mensau ha kate ka sngi. Ha ka ba ki te ki Pulit kilalet bran si kate ka jaka. Barkat ba ki arngut ki he Pulit kidang letur sajan jongka kali ba utei ubreu usong kila syarat ha utei ubreu klem dapoi perkat ba undang le ya ketika kam thombor persya wat iki Pulit bat iki bor jongkaan kumta uwe ni ketika Pulit ula persyang man siat penhap ya ketika tiar penmensau ba utei ubreu ubat hakakti henry kalalet dei nak benta jongka met jongu bat kabala penlong yu ba un klat no sendan hasyan.